ga kanam do Kaying bishar ka jelah ni kasngi. Kala pendam no ya ka jingkerpat red appeal. Jong rup ngut ki briu ki bela kerpat thung kam biang kum ki assistant teacher ha ka school lower primary jong ka sarkar hapok ka jela. Kumban chukdawang ni ka high powered committee hadien bakala kmi benya ya ka jing pensngo kala penbena ya shispa prapunyo ngut ki kertang kum ki bam thok bria. Kin rup ngut ki weipat ki basa namar ka jing bam hun hak bay day bat ka jinglap jong ki committee kila ujor da ka writ petition haking bishar bakli do ka jela hak bay day bat ka kaipot CBI jong ka khatlai trek unaiwing arajar khatpra bat ka kaipot jong ka committee bat jing ai jingmut hak ka arpho trek urempang arajar arphuwei usinya advocate usalman khurshid ula ong baking bishar ka sngo ba ka mat halor ki marks la ai bhan em da ka committee power da ka high powered committee amla shu ban karpat bat kumta ladadan artli ki jing penpau kinshang ha ka jing sngo jang ka high powered committee Chief Justice, the bench felt that